Pidei ban ya ka samla la jong lesi ha ki we pat ki video nga hikai le nga ajumot pi kumno ba pidei ban le ya ka kan thai ba sni junglong ga ba leng kumni ka ba long tai barbor ka dei bet tang na ka panta ki kan thai ha kan ni video nga kwa ban kren na ka mata jong pi urang ba pidei ban ya kan thai kam ngam kwa pi perlok ki ba pet ka pi channel ban long ki samla ki ba Lehkai ki Kynthei ban le ni ban le ban chule ban percuban chupan mong ya ka man sim jong ki Kynthei ba bha ba ka man sim ki Kynthei ba lui lat hoi ngakren pi ya ka ta kaman ya kaman sanrang jong pi ba pidei ban don sai kaman ka ikhtiar jong pi kum orang ba ha po ka ying Kynthei ha ying kasem lan ni ha ka jing rei samla pi kam ngam kwa pat ngamut pat ban ajmut pi ba pin le sarong hakmat ka Kynthei ban le man ban le khlo ban penrit man sim ya ka ni ka Kynthei ta kan ka jing mut junga habang ong pi ba pin long orang ba ubadau de ko man ba da ikhtiar nomor bele la dang pilih napok ka kitab u Daniel kal nong ka ba khat lai kat khot ka ba sau pu ar ter ka ok no ba ka dan armut kirang ba ki bale bom dei ya ka wei ka Kynthei ka ba kerteng ka susana pe kani ka susana kani ka briu ka duai sho ble ba ha ba kani ka briu ka susana ka duai ble usngap ya ka jing duai jungka kum juru shibun ki Kynthei ha bo ka briu metrap lada ki sha le bom dei ha ka Kynthei ha ki senrang kisah lek bom dei haki senrang te ka Kynthei ka dwai sho ble bat uble usngap ya ka jing dwai jengki bat da sisa perlok ka apot jempi kan solong ka bakrau lala pi lek ben ya ka no Kynthei ka ba bat ka no Kynthei ka ba lui ngi puli na po ka kitab usirak kal nong ka ba ar pusan kat ka ba khat kendai ka ong kum no ba ka tengah ka basniu ka penjenjar sisa haduk kata-kata ya ka tengah ka basniu om don ka ha ka pertei ka ba kham sniu ban ya ka ba kham sniu ka ba kham jenjar ban ya ka Kynthei ka basniu bat tu ka apot ujong uriu boman kan ngat haka pe lada pidei uriu boman ubal ben ya ka Kynthei le kini le katai su songkulai kat sebab pilej kat sebab pio pi Kynthei ka balului su Lehkai gini Lehkai katai pil along pa we na pedeng kiri boman ka ong no to ka apot jung uri boman kan ngat ka la sai le sisngi lada pilong uri ubal ben ki Kynthei menta ba pidang samla pidang biang karta pile ben ki Kynthei ki ba ka bulului la sai le sing pin sangat pe ha ka apot pin siok dak tengah ka basniu namar ba katahi ka long ka jing kular jung ka tin jung ble mentangi pilihan la po ka kitab serak hi kal nong ka ba art pun riu kat khot ka ba art pulai ka ong kum no ba ya ka tengah ka ba klem ble yo ubriu ubah klem ai ngap lada phim im ha kan ni pertai klem an klem jengmut klem kani klem katai su le ben ya kan orang thai pi su im terti takadau pi penmong ya bun ki Kynthei kan jingjat kan sawani pi pin sayo ya ka tengah ka ba klem ble ni da yo ka tengah ka ba klem ble te la jenjar pelan ka tengah ka ba klem ble kemut ba ka ngu dustur ka ba ngu pe ka dustur ka ngi ba ka Kynthei ka klik joki yang sejar kan kadar kam ka dustur jingi u kasi kam hikai ya ka Kynthei bahkan pendem burom ya le hakmat utengah lajong bahkan ya lau tengah lajong bahkan burom ya lau tengah lajong ka kwa hi ka hikai ba ka Kynthei ka long kanong penyat ya ki bro ka tunjuk ble ka ong ba ka Kynthei lanu kam dei ban le don bor kam dei ban le no hikai ya halor urang ba halor utengah lajong ka urang ba ude berlong kerat hale yang lasem han ka dustur jingi ka hikai ba ka Kynthei ka dei berlong kerat ya ka yang kasem tementala da pi kentaj ban le ya ka badai ban long ubri uba pha ha ka jim pi la turmur ya ni katai te pi la yo lupa ya ka bri ka ba klem play pat pir sa im jenjar hang ni slap te o la se shua ba pin kandu ya ka apira channel pi la long ubri uba im turmur se ni stai jim pi ka long ka ba kulmar ka ni katai ya ka bala dap perlok kala dap hari menta ba pi sung thu ya ka jing sisa ka ba don hapok ka jing long bri ju man bri ju ngi bat ka jing sisa ka ba hikai na ka tin chung blai tak dau long labiang ya gitu ki bro ino ya gitu jing kam ka jing pi ya gitu ki bro sedang thamai ya ka jing im pi duai long bri ubah ti bri tu blai duai khnang ba pan map no blai wan phai sha ka jing pha imbri impha imyat no nang ne ka klimat wat chakmat tak dau ba blai un thau thamai biang pat ya ka nu thau thamai ya ka nu ba pha ka jong pi bat un ya ka khu pat nang ne chakmat bat da sisa pin yo pat ya ka tengah ka ba namar ba ya ka spa bat ka jing yo pateng la yo na ki pa hari ya ka tengah ka ba kalong na utrai ya ka tengah ba en ai tang ha ubri u bating borom yo utrai ong ka tin ka jong blai na ta ka dau im pha ni patai wajule kai wajule penmong ye Kynthei im pha
pat ta sisa uble un kot kui pi habang ong ba wat jupen mong Kynthei kamut pat ba ya ka Kynthei ka ba sniu junglong ya ka Kynthei ka ba sniu kutien ya ka Kynthei ka ba bun senrang ya ka Kynthei ka ba ka Kynthei ka ba sniu ya kitu kita Kynthei pat wat ju aili lada pila aili pat ikum gitu Kynthei dai pila le pat ya ka ba bakla baik uble ong no wat ju aili ka Kynthei wat ju aili ka ya utli ka Kynthei ka balek ka sidot wat ju aya lah ka donot ka Kynthei yo dong man iro ya jing klan jampi ya ka Kynthei ba ba burom ka handai ya ka Kynthei ka sniu julong Kynthei ka bam ko ngu ya ka ba pilong pi ya ka Kynthei pi hikai ka pi ajimut ka ba pilek ke ne pilek ke tai bantai ka jing dei samla jampi bat ka dei Kynthei ka penhe ka kermai ka kern serong pi wengi kom ka ni ka Kynthei wat aili ya utli ka Kynthei ka balek ka sidot ka tahi kolong ka jing kai na tin jong blai handai Kynthei ba wat ju Lehkai wat ju penmong ka lano kumle cibun perlong resi pila ya sentuh ya ke badai belak nang dia usir kersan semula kersan sekan penting nak ke apera channel kumle